trayangan hadu bandalan siliang syaka jakarialam mensim jong aru tupdiang jakari om don hawei mensim ka snotang hami yang awan inomarwei kershan ban ai bor mami tang hami ngasyan yalon nami wan kajing yara halatam yang akdu kakliling kujong ngatan jisutang yami ngakwa mi balong jingdam gerhai haminong pangkiyokya mi pen klan kitlot kiswai bakoy long kerteng jong mi jing bom hong hangakas pom ba jing tinget kitelem mi dam da jing ai jing ai hamiker hai ban sai liki pom baron jupen yaki ken rei donut ngin jingkut kin yon telong jing im milong nami ai ngandi kelon hapo men sim ngakesoy nang nisha dobam juko. to swang ini sublei ke jing tuai man puli ka tu ani na ka tien jung plei man puli na ka siti sekinong room ka nong ka khat lai ka khot ka khat wei hadu ka khat sa kin tien ki ba ong kum ni bad yakani habang ni itu yakaya ba menta ka dab yang kapor yangi ban khiejon na ka ba yo thia namar menta ka jing pen im ka kham hajan yangi ya ka ba men ba nilangai kamiet kata kalanang dirno sibun te kasngi kalajan
namar kata tu ngin brand no ya kita kicing le jong kicing dum bat tu ngin ya kieng no ya ki atiar kicing syai tu ngin ya yan dah kabale don akor kumba hapersya kasngi om ha kicing ya di kiat kenwin ban ha kicing ya buan om ha kicing ya kai ken thei bat kibaya noti chaklia om ha kabaya mai ban kabaya pihun henrei tukupi ya uji sukres ubau trai bat wat sumar sukhel pa ya kajong kado khnang ya kaban pin brai ya kicing kwa baman jongka tongin yale suplei kicing tuai au blei pa jongi bahab deng sai span iwan ban ai ngo ban berom ka keteng ka bakhu ka jong mi ha ba mi menang ai yang i sai sin pat kanikalat kinang la ban mane lai luoi ya ka keteng ka jong mi sai sin pat ngiwan ha kane ka phai no sngi ban kieu sai sin pat ha kane ka yeng ka kentang khoi ka jong mi ha ba kum ki khon ki jong mi ngin yo sneu ya ka tien ka jong mi au bleng iwan ban aingo kerpang na panta jong ni katayo bro stio ko balik no hakaba me melari meladam laker meladon kerpang ni lingba jong ki kam ki jing tre jing ta ni bad hadu melapan la ingi sesin pat lingban ka sngi ka belong ka sngi ka jing song thaj ngi na ki kam ki jing tre ki jing ta ki jongi au bleng iwan sai sen pan ni ka por ba me minis nei mendon kerpang nam ta jong ni ka por ka bangsa iwan he ni ka por au bleng hakaba me men yai don kat kerpang nam ta jong ka balang ngai duan ha kan ka por ba mi min isdei na ka ta jong ka balang jengi bakum ka balang hi baro ba mi men ayangi sisa kum kita ki khun ki jong mi kim ngila ban syakri lai lu bat kum ju iwan ban ai ka burom tak sami baling ba jong ka ni ka por henrei ling ba jong ni ki snem ki bali no ngim simlala ban mani yami dari au bleng iwan khamat me tu don kat kerpang la ka jong ka balang ngiwan ban ai tiket pang nam ta jong ka balang nadu ki pastor ki tembesan ki rang ba balang ki khot kumti balang bat baro ki khon ki jong me ki bedon ha ka balang hi baro ka wei ngiwan ban ai tiket pang kumju khane ka por na ka banta jong ki jing kristan ki bedon ha po ka balang ngat wai ba mi men isnei men don kat pang nang banta jong ki tu ki jing kham tam ki paman ha ki pobun ki jing ki jing ele ki jing pang sitom ki ba kum ki bangai ia kendo dari au bleng adwai men isnei men Kristian man ai bor ka pang iki wal iki kendo ini ki jing ndrai me men ino iki ndrai me turun kan hamal ki por klipman joko jing im ngiwan ngani ka por tu don kat la ka jong balang don kat kerpang nam nadu ki jeseng samla jeseng kentei bat kum ju nam ta jeseng kena au blei hakaba me men isnei men don kat kerpang na ka banta jong ki tu ai beleng ba jeng kiru kadalong ka khubor ban pen priang ya ka tien ka jong mi ngiwan ban IT kerpang don kat kerpang nam ta jong ka balang ka badon sibun ki program ki jing pen kre na ka banta ki babun ki kam yalam au bleng atwai ba min isnei la ka jong ka balang tudang ai bakum ki balang binang la ban yalam ya ka gospel jong mi hakan ni ka ri bat kum ju sabar jong ni ka ri ka ba i jongi sai sin pat au bleng atwai kerpang ni ka por na ka banta jongi pastor ibawan hakani ka por ban sami ka tien ka jong mi au blenge wan tu isnei don kar kerpang beri ai beling ba jong ni ka khubor ni ka por kinalong ki jing bam ki ban tei ki jing long ka jing im ka jam sim jingi bat kom jur tu nang ai ru hangi binang la ban kham sakri sami haman ki por boro klipman kumbal lapule na ka tien ka jimi pasisa bakani kala dei ka por ka belajan hakaba mi melajan ban wan sisa kom ki bangin tu ayangi penginlong kiba pikir kiba kentit nak bayot thia bat banginuan tang sami man por baro klip man chung ching imi sai sen pan tukur khu to ngau me gini jing kerpat ki barit chung nabi ni kita mi pan ka teng try no pun im jing Jesus Christ mi pan gini baro amen.
Ki prabangi bi shwa banyak shmat ki jing penmena ngidan kum kabalang ban pediang subha Reverend DH Mukim. Pastor DH Mukim idena kabalang Presbyterian Lau Sotun bahap po alum Shillong Presbytery. Len ku hui pastor borok ibenta GM Jopi bat kerpang ikiji syakri Jopi. Kini gilong jing penmena. Jaseng ngai lawai ni jaseng. Nong polis nang batduai Mrs. Bohun Shangpliang nong keren teman besan bi warjuri hak English service jong kabalang kaban long no hak por lai shiteng janmet nyo nong polis nang batduai Mr. Hariban Sandhar bat nong keren Mr. Maki Donkol Bla jeseng samla por san wiji janmet nyo nong polis nang batduai Miss Alana Karsentiu nong keren Miss Miranda Bla ha English Service Police Bazaar ha por South Shiteng Janmet ini nongkran Reverend GS Umbui. La syai kesni kat lai terik Oktober ketika kesni ke jingstang jong ke Youth Week arajar arpuar. Naduk ke por South Buji Janmet adu Ndru Buji Janmet ini ya ke registration pada ke praise and worship. Ndru Buji ini yo ke jeseng habang ini yo ke director's address but kumju ru ya ke jingpli ya ke Youth Week but ke keynote address ban ai the Reverend R. Panbo. Haka Sauterik Oktober singi ba R ya seng ba Ndru Buji Janmet ini yo ke jingkran halor kapang beyond selfie ban kran teman besan bi hack. Santerik haka pon Ndru Shiteng Janmet ini yo nongkran Reverend GS Umbui. Haka Ndru Trik Oktober pon Ndru Buji Janmet ini yo ya ke hymnal quiz ban penyai Mr. Once Kemlang Marbanyang. Nyutrik kandon ke retreat program jaga Youth Week nado ke por kendai biji step praterik si sajai pon Ndru Buji Janmet ini yo ya ke musical evening hagaman in charge Mr. S. Ling Do Tonghar buat ke grup ujung e kendai trik Oktober ke si ublai nyo biji step ini yo jasang kena dan ke Bible study nong I Bible study Mrs. B. Mauro haga por shipo biji step ini yo ke jasang pajba nong keren Dr. R. P. Imli por shipo biji sngi yo ke jasang pajba nong keren Reverend G. C. Lindem Ndru Shiteng Janmet ini yo ke jasang pajba nong keren Reverend R. B. Marpana kalong yang ke jimpen kan mau bana kalai Mekrak district kin banon pelong ke jingjit khot komiti balang nerang ba balang ka balang jungi haka arpo terik November arja arpo ar mikir pa di parang bangai bikin bu jing tuai bat jingken mau kenang bagani kam kanya baik kanya renti kumila pen benai program Youth Week kabalang kan pelong ke Youth Week arjar arpo ar nado ka lai terik ado kendai terik katanda la syai kesngi ka bai registration kalong shispa tengka shanang nang bantai balak trei shispa tengka ni bompat trei bat ki bom la siru kilan penyeso ila di syakni Youth Week kasngi bak haddu ban penpai ki form ka de menta kasngi arterik Oktober shua kapor san beji janmet bat anam la ban pediang hadin kini kapor namarkan sitom ban penbai yaki bobon ki jingdan kam kabalang kala pen kre ru yaki kali ban lei on yaki samlai basa jengai hadin balawai jeseng min mit kumta la kerpat ikmi kipa bakin ken ki kun beladap khat saus nem cheneng ban penyeso sha ke Youth Week ban long ke jingker ku yaki hani ke por pat ini sngo yaki jing ai bekerpang mi layo pediang hani tayo koi kelong yeng kala ai mta mission fund sanspa tengka fund beruk sanspa tengka general fund sanspa tengka budget seng samla sanspa tengka kumta ke jing ai barok long arjar tengka wi baro bengai la ai subhash ke mission fund ndrus pa sau pu tengka wi baro bengai la ai mta mission fund ke balang 6000 tengka koi kelong yeng la ai subhash ke mission fund ke balang 6000 tengka wi baro bengai la ai subhash ke fund beruk ke balang 1000 chispa lai pu tengka koi kelong yeng ka ai subha ke bede bagi jimpen baptis ikun 6000 tengka wi baro bengai la ai subhash ke mission fund ke balang 6000 tengka koi kelong yeng ka ai subhash ke mission fund ke balang 6000 tengka koi kelong yeng la ai nam ta ke mission fund 10,000 tengka kumta ki jing ai bekerpang barot binai opdiang hakini ki artayo kilong arpue hajar nyus pa nyu pu tengka ublen kurkui para bangai bi e ki ba ai ni ki jing ai bekerpang batru i berduai na kebenta kam jong u hagani ko por nin pediang no i jing ai ngo para ju ko por nin yo special number na
Mr. Gideon Nongput, bat ngakerpat i Mr. Tomlin Wanyang rong bat balang cui bantuai ngoblei un pendatang ya kici aingo kini gilang cipuna. Jing rai ka bangin ai phi man ta teng ngin yai tre bao trai khót yang i ban trai tu ngin om ker nga wala lang ti badak tang ki jing e tu ngin yai sha haba eryong erlang tari ki be tu ngin long slor udon nu trai preng ki jing ya le sha prang tu tu bao trai khót yang i ban trai tu ngin om ker nga wala lang ti badak tang ki jing e tu ngin yai sha haba eryong elang tari ki be tu ngin long slor udon nu trai preng ki jing ya le sha prang tu tu Moses Shakri Ublay Haba Yosno Jington Cotton Ban Led Shari Egypt Israel Ban Palat Round Kumu priu snow long ay Dem ban yaya sa Ngamu batlo no bam shan hang ablay yang apela Jing man kipo tungin tray ngin yai tray ngin kiling kor kadang samla pertay sindung berpen kelak syaka pertay tungin loka nuksa ka bapa yang jod tu dating shine ba pertay ka badung Shaka chik shai tu ngin ra Ban pin kala Kamit kabadum Bunsin kalap yang i Lenti kabacingay Kapendu bor yang i Oh ching ship tiêu ngon ai kan long ka dao bat kan ta ya jing kon wat am tin plain ai por ba it lo Ulong ding du bas kem Hap deng kemadan tma Shanya hau Wan ki kuslay
bor kadang samla Pertei jing dong ban pen kala Shaka pertei tung in longka Nuksaka bapa Yang joy tura ting shan Ba pertei ka badum Shaka jing shai tung in ra Ban pen kala Kadon kenong babahang tay Ladang ilakloy Manan namar ublay Ngenta gade yang ibanya try Gan baporngan Schwabas ngikan sep Tungin tray Ngin nyai tray Ngin kilang kor tadang salap Tay jindom bat pen kala Shaka pertay tungin longka Nuksaka bapa Ding choy tu dating shan Shaka jing shai tungin ra Pen kala Ngin nyai tray Ta buram blay am Tôi ni pun dah mungkin tuai. Aku boleh buka jungi ubah beneng. Melong me try jung kimet try jung kimen sim ki jungi. Melong me try boleh bodon bor halor ka kendau sepo bat ka beneng sejerong. Ni wan ni ka banai ngo eme ha kani ke no pa jung ni ka ski try namar ka jing dor kat ke jume bat ka jing im ni we pi we ya ka ban melapan la pat try ni ban yen don benta ha ka yeng ka kentang ka jume ya ka ban syakri bat ya ro pendon buram ro try ya ka ni kerteng ka bakrau bor ka jume ni doi ru try ni ka bor ka jing dor kat ka jume ya ba ni la ru try ya ka ban pendap ya ka jing boleh sedang ban doi kum juro ya ka jing roi special nambar dan kon samlan jong ka balang kam tam ru ka jing don dan kat jong di try nang ai ya ka mela ai try ka talent jing ki ya ka ban jero ya melang ba ki jing roi jong ki ya ki sak ki ba ki don ki nang kerku try kam tam mi ki ro kam tam ki kam ki jam jong ki ya ka ba nang la try ka ban ai ro jing sekri me lang ba ki jing roi ya ka ba man la ka por ha ka jing im ka jong ki ni dwai ru ni ka por na banta ki ni jing ai ki ba ri jongi nang banta ki jing kerku jo me ya ka bala me te sei ha ka jing im jing yi we pi we he ka por kerku ru try ya ka we pa ka we ka ti bala no ya ka ban ai jing ai kam tam ru kerku ru e ki pra ba ki bam cham la man ai akan eka porn rei makin nang air tu try ke menstream jong ki makin nang jan ya ka ban air tu jing sakri me lang ba ki singi jong jing im ki jong ki ban kentang try kam tam ini ki jing ai barit ha kono ka benta ba ka balang ka penan kami ki try kat kam tam ya ka ban penyar ya ka hima gospel ka jome akan eka jaka bat sawe ro kum jo ni doi tu try kam tam ro sakri jome ya ba melawalam akan eka jan me try ya ka ban sam ro ka khobor na tien ka jome ban slap ban so me try da ban si mu jume kam tam ba ki ke baro ki ban da mi no na sin tur jo u kin da long ru try lang ba ka jing pen sat bor ka jong ban si mu jume dorang kat ban ni we pi we ni ka port try na map kler ro ki la kler jing ba kla ki jongi so try ni pan ki ne baro ha ka teng try ju so ko stong pa dim jongi amen.
dan ban ai kebeli sipun en taki samlai belai tu kejing ruai peneng jungi kejing ruai pas ngotenan kemudian jengmut aka kebakhot ingi bangin ngin nang yai tre in yai syakri kam jong belai wan lagi jinge kila ban wan kejim kejungi tu belai nang kerku nam ta kejim kejongki bot belai nang penan kami kesab kebaki kedan nak ta ban pendan boromi belai baki sengi bat kipor borok kemenangan teni kipor ngadan ke ban IT ya ni kipor ka praise and worship team jaga balang bikin yalam ya kejing ruai pun ram pedang jing nembal. Hello check. Tôi nghĩ này ngủ biếng lấy xây xiên và nghĩ lạ văn kiều cho cái yang bakentang jo. Hak ni kapor nga kwa instrumenta biang. Instrumenta lang ya ke jing ruai ke ba lai spa khat way. Ba lai spa khandai na kabarim. Kerpat di fi baro hak ni kapor ngi yang lang instrumenta lang ya ke jing ruai. Ablay hami tang hami gando nun kajata milong kapukri kajing suk nan jenjar bepelat ablay hami tang hami ablay hami tang hami gado nun kajata belong kapukri kajing suk nan jenjar bepelan denang nunang nungan om di tang Ibu Rika perteki pen yang akim layaran Ibu Rika perteki pen yang akim layaran Kasih yang yaki umbaim amiki yai kersoy gawan ki jingkin show boning dehajan ki lapoy ngin pejam play ba ula ai ka jing pen hon yang ngai ya me ngaya ro ru ko trai na ma ki ku sai hi shi tom ki ba be yang ga sha ban ring ngadon ka benta hakoeng bangang baju yoi hit rain kak tibla mong jong me yang ati nang kari rain kak tibla
wai haduki arta ban cimta besisin bilong ka benta bilong ka benta jong atrai iha jarki perta baga jing yarokan wai haduki artaba baga jing yarokan wai haduki artaba snok tilang jing ruai ka ba arspa kendai par arspa andrio nakabarem cô kinh ra ngakwa men pen kia yang men shong ha ka do no jong nga ban pen do ki blai ba ro pen mi da kampo nang san ya nga jisu ngan le kum Draken rat wat ai ka jing tung et kan sa ben dei la ka snam ka ba ko wan da sha ban yo ka jing san ong la ken ya kan do yang san ya nga jisu ngan le kum sungan likum kayo Draken ratu pen nalakan jong kaken ay born na dumen taya na di bantlen ka jong na nandu langaken likum kayo ho likum kayo ho likum kayo nang sayanga jisuman likum kayo nang sayanga jisuman likum kayo Draken ran mit ningan duway shisha ngan kumi ko Jisu kikjan balasa bansat paryangan balatut kas nampon nang likum kayo nget pinjam likum kayo likum kayo ho likum kayo likum kayo ho likum kayo nang sadyang jisungan likum kayo nang sadyang jisungan likum kayo Draken ran mitim bagala ap kam slam but hapo kan
kayon Holy kum kayo Di kum kayon Holy kum kayo Nang sayang Jisungan di kum kayo Nang sayang Jisungan di kum kayo Likum kayo. Likom kayon, likom kayo. Likom kayon, likom kayo. Nang sayang Jisungan likom kayo. Nang sayang Jisungan likom kayo. Namta brum lay so pensyong. Ki pastor jong kebalang ki balap ni don rengkat lem hang ni kepor ki timan san ki rangba ki belong ki dekat jong komiti jong kebalang lem bat ipi ki pramengit bihit baro ki long kepa ki long keme ki samla ki hep ki berit ki balap ni don rengkat ha kebening kong dan kapan ai ko blei pi we kerteng ke em ke kerteng ke bron bor tame ke jong trai bat unong pen em jong Jesus Christ apan pau ke jong sungu nagam ta jong phim ke balang hakaba pilai bit ya kaban ai bental lem yanga hak bakum gani kapor ya kaba menyo ya kaban shimen talang hak jing shakri yu blei ringkat lem phim ke balang badru ya kaban yo ban sam ya ka kubor naga ni ktien ke em ke jong blei ban ngadan kaban aingu eru yu blei pat blei lam yang adu bangala tip ngadan ban shim ning bentang ni long ringkat lem bat ngabat kumni kembang ngalong ngalak ban yang kumni pedeng jong phi ya kaban yo ban pendap ing ning bentah ingit skemba ublei undani ban kerkuingi ling ba jong ni kapor ba insio ban sngap ingni ktien ke jong te shobing in position ni benta tengni phai biang so blei sisen ka jing doi ting doi ko pa jing ba mneng lebi wan jan jame sa sisen pat bengin ban aingu menam ta jong ni kenta trai kum ning la be don lang ni ke yeng ke khoi kum tang ke jame kapor trai ka bangin dan ban mani bangin syukri me bat hang ni kapor ni kenta ru trai ngi dan ban sngap ban syashkor ni ktien ke em ke jame tuis nei trai ban kran ha ke jim ke jing ma jong ni ktien ke jame betep ban mi la jong syukri uba me malai bet trai ban pan yeng nak kum ni ke jaka ba umlong e ru em trai ulong tau bre bat li kham ke jing don ke jame trai ban se ban kerku kham tam trai ban yo sngau ban yo mat ye ke jing don bat ke jelam ke jam se bu jame bagani ke ktien trai ban yo ban pen sngau trai kan long ke bor nam ta ke jingem ke jing ki khon ke jame ki benta baro jong ni ke jing pendap trai kan long ke jing pendap tang ke bor ke jing kum breu rai ke long ke jing pendap rengkat nam ke bor ke ban neng ke jame nam ta ni ke bor ke ni ke kenta trai ka badang sa jong ni ke jing mani ke jing yeme giwan ban ai ti trai ke jing alam bar ke jing don ke jing se mu jame to snow to pedyang ya ke ni ke jing kerpan ni pan yi ke ni bro teng trai bot unong pen em jing yu jisu menta bat chiri bom jikot ro amen te ke bentan ni ktien ke jong blei ya ke bang kwak ban bu kum ke jeslong kalong na gospel kat kum yones kal nong ke bakat wei bat ya ke tu ke khat ke pesan ki ktien ke jong blei ke bong kum ni te u jisu ula ie ya kata ke martha bat ya kata ke para jongka bat ya uta u lazarus parlok bi habang ngi ya puli ke ni ke benta jong ni ktien ke jong blei ngiu i ya ke jingedei ke jong jisu bat kini ke langut shipara ke martha ke mary bat u lazarus bat kini ke long ke benta ke pasngo tanat bha na ke benta jongi kum ki khon ki jong blei ki bala tip shapang u jisu ba u ulong u ei ki bala tip shapang ka bor ka ba u la ya ka ban le na ke benta ke jingem ke jongi bat habangi puli ke ni ke benta perlok i ngi i ba ke jing e ke jong blei kala ban long personal bat ke jingem ke jonga bat ke jongpi hakwi ke por
Ngalayok ban puli ya kuwi ka comments, kalau dan kuwi ka comments, ha ka YouTube, ha ka baladan kuwi ka breu, hadian bagala ban sengap, ya kuwi ka kubor, dan ni ka sermon, ka bapin kan mau bakum ki khon ki jauh belai, kum ki breu ngi ban wahat jauh belai, ngi ban penjan, ya la ka jauh ka jingim ka jungi syau belai. Pat ka ni ka breu hadian bagala ban sengap, ya ta ka kubor na ka tien ka jauh belai. Kalak penpau, ya kini ki jing sngo ki jongka. But kalau ongkum ni, life is painful. My father was buried 3 days ago, and my mother died 6 months ago. God, I need you to love me. Kajingim, kalong kabashitom, latep no ipa jonga dang lais ni menta, but imay jonga ilaklat no dang riu nai menshua, blay ngadan kam bamen iet yanga. Parlok biet. Barok ngikwa bau blay un iet ya ka jingem ka jongi. Barok parok iet ngikwa bau blay un iet ya ka jingem ka jonga bat jongpi shishimat. Bat hagani ka tien ka jong blay. Hagani ka testament ka mai lay thu syapang ka yeng jo ka Mary ka Martha bu Lazarus haki artli ka gospel. Kata ka gospel ka jong Lucas, bat haga gospel ka jong Yohanes. Bat habala thu syapang ka jingem jong kini ki laingot sipara. Shimlay thu ruem syapang ki meki pa ki jongki kapangila pengin sko thu ba kini ki long ki bre ki bomdan kme don kapasyu lani ba ki long ki khun swet bat ki shong ki sa hagani ka shnong hang ne Bethania bat kani ka shnong kadai ka badon hajan jo ka nong ba Jerusalem bat tang kumba lai kilometer ka jingjingai naka pangila pengin dor polok pi Wakani ka deka wena ka shnong ka bau Jisu ujuyat bun sien nakata ka jaka ujuyat bun sien nakata ka jaka hakapor ka bau ulalej unlej yak ban rung syakani ka nongba Jerusalem bat nagi ni kentien ru hakabala tho hani ka benta jone ktien ka joblei ngi i ya ka jingede ka bau Jisu udon bat kini ka langot shipara ngila pengin sko thu bau Jisu la itu bahayaki bau Jisu la jurung la jumi hagani ka yeng ka jongki namar baka tien ka jauh belai ka ong bau Jisu uiet yakin ki laingot shipara udan ya ka jingede ka bajan udan ya ka jing snoket kli nakam ta ka jingem ka jongki pat ukwa ru ya ka bandan hajan jong ka jingem ka jongki pat parlo bi habang inge puli ka ni ka tien ka jauh belai ngitep bau belai uiet ya ki briu baro ngitep bau belai ulong ka jingit ka gospel kat komu Yohanes katu ka benta ka bangi baro ngila benia puli lendan ka lenong ka lai ka kat ka bakhan re ka baong na bau belai ula iet kata ka perthai kat bau lai tino ilau khun bla khamarwei bau ei ru ubanget hau onom jatshu henrei un yo ya ka jingem ka babam jakon na bau belai ula iet kata ka perthai ka bamut bau belai u lut ki brio baro upudiang lut ya ki brio baro badu kuat barok kibriu kendon ya ke jingedei ke bajan badu tangba kam semut pat parok ye barok pat kibriu kia iet ya u henrai de kibriu kemem semlap diang pat ya ke jingit ke joblei ha ke jingem ke jongki namar ngikan mau parok ye ha ka por ke bau Jisu lawan ban chiem ya ke jong briu syag ke perthai bar ha ka por ke bau ladan hang ne perthai ha bau dan ban pendap ke ministry ke jong u ula le sibun ki kam ki babha ulah hikai dah kebor, andai omborok pan, kiba diang ya ke kebau lele, ngilak begin ong kambun, kile persyak penban yu, kile sengu persyak ya kikam kibau lele, kile sengu persyak ya ke jikai kebau lah hikai, bat kini perlu biaya kalau sedang naruk kebor kebau lawan ban syem ya ke jenglong briu syakni kepertai, ikan mau perlu biaya hadin beladap ban kaya ya ong ketien ke jauh belai. Baka Mary baru Joseph kila hab ni mino na Israel ya ka bakin ya lek ya ka ban buri ila ka joga jingem syakuri Egypt nang bau Herod onom yo ya ka ban snieu yo bat hadu kapor hakapor bala saknar pla hakapor ba la bishar yo ya ka ban saknar pla yo ang ketien ka jauh belai wat hadien bau Pilat ula ban ong ya kini kentien ngam syam setia ka jing palat hauni ubriu ya ka ba udai ya ka ban yap kata ada kekentian ke belami nau Pilat hadian bau Pilat oleh ban bishar ha ya ke ke bau Jisu le kat kum ke jimudoi ka bagi ni rang ba ling do kilawan ban mudoi kamat jangu
Pilat ni wong kamdan ke ike ru ke seni ho ni briu ka ba u dei ka man yap Henry ki pat ba pat ki ong sanar pna yu baro ki ba bon ha ka jaka ki warta ba di ban sanar pna yu Nila pingin ong perlo bi tang kendiat e ki ba i yau Jisu tang kendiat e ki ba pediang ye ka jing i ka ba u terwa nagam ta ka jingem ka jongki Bat kini ki langot sipara, kini ki wei na kita ki kendian, ki diang yu, haka jingim, haka por, ka udan, haka ni ka berthai. Bat day na kini ka daw pelong i, ka pelong yau Jisu, bahaka ni ka tien ka jublay banong, bau Jisu i, yakini ki langot sipara. Pelong i, kata ka ni ka jinglong ka badan hau blay, walau blay i ya baro, tang ba umpen bor pan, ba baro ki beriu. Kin pediang ya ka jingit ka jong ha ka jingim ka jong ki rai ni ka tien ka jong blai ta kong ba u blai u ien ya kita ki ba ie chu ka kitab ki proverb kulong ba pra ka ka ba khan yo ka ong kum ni nga ie ya kita ki ba ie janga bat kita ki ba wat biang yanga kin syam yanga ka siti ka jong jacob nang ba saw ka ba pra ka ong to wan hajan yo blai Deun wan hajan yupi, wan hajan yu ulay, wan sajan jong bat ong ka tien ka jong ulay ka jingkular ka long, ba ulay ru un wan sajan jong ka jingim ka jong pi. Ka Martha ka Mary bat Lazarus, kila penjan ya la ka jong ka jingim ka jong ki sya ulay, bat ulay ru la penjan ya ka jingidai ka jong bat ki. Ban ila pingin ong perlo bi, kila yo ya ka jingit ka jong ulay, ha ka jingim ka jong ki. Kay pat Kabala jah haba ki kila yo ya ka jing ka jong blai ha ka jingim lani ka ka balwan ra ha ka jingim ka jong ki haba ki kila yo mat ya ka jing ka jong blai ha ka jingim ka jong ki hey kabala jah perlo bi kalawan ra ya ka men siam jong ka jing nang shu yo blai ha ka jingim ka jong ki haba ngi puli ka ni ka tien ka jong blai ngiyo i perlo bi ya ka jing ka bakini ki briu ki don yo Jisu Nyo i kumno baki don yang di jing angnut ya ka bakin yo ban le ai na ka ban ta jong u kani ka man sim ka kwa ya ka ban shakri ya ka ban le ai na ka ban ta jong u ni kan mau ha ka gospel ka kumu lokas ha ka por ka ba u Jisu la le cheng ni ka shnong Bethania ong ka tien ka jong blai ha ba u Jisu la rong ha ni ka shnong ha ba ka Martha ka la i ba u Jisu la wan shak ta ka chaka se jan jo ka yeng ka jong ka Ông ka tien ka jong blai kala pediang yo Jisu bo wan rung ha ka yeng ka jong ka bat ha ba Jisu la rung reng kat lam ki sanran ong ka tien ka jong blai ka Martha kala pen bun kam yela dia bat kala pen bun kam ha ka jaka shet ka jong ka dai nam ta yela dia han rei kala pen bun kam ya ka ban pen bit pen biang na kam tau Jisu lam ki sanran ki jong bat ong ka tien ka jong blai ba ka Mary bat Lazarus ki lek ban shong ha ka jaka ka ba Jisu dan ya ka bagin yo ban sngap ya ka jikai ka jong ka ba pen pau por lo i ya ka jing ang nut baki ki kwa bandan hajan jo Jisu ka ba pen pau por lo i ka men sim baki kwa ban le ai na ka ban ta jong kwa ban shakri yo ha ka jing em ka jong ki bat habangi puliru ni ka gospel ka kum Yohanes kal nang ba khaar ngi kan mau ya ka ai ka ba ka Mary ka le na ka tau Jesus Christ ong ka tien ka jo blai ka Mary kala syam shiteng ser ya ka jingsle ka ubi ka jingsle ka kodor bat ka remdor bat ha ka shikleman ong ka tien ka jong blai ka pat ya ka jingsle bat kala the ha ki jat ki jo Jisu bat kala syam milau jong nyukli bat kala nyaran ya ki jat ki jong sngap an puli ni ka benta gospel ka kum Yohanes kala ba khatar ka khat ka beningkong hadu ka balai anda kum ta rius ngi shwa ka ta ka niam ka jinglat Jisu la wan chep Bethania syakabau Lazarus uladon uta ubalala yap yau balala penmipat naki bayam hanta ti kala thau ye jing khawai mit ye u bat ka Martha kala kam jingkam han rei Lazarus ulalong wei naki taki basyong bam lambat u endakam ta ka Mary haba kala syem shiteng ser ka jing sle ka basngur ka kodor eru kala pen sle ye jat jong Jisu bat kala nyat yiki jat jong da unyu khli jongka tela pendap yaki yeng da jing ubi jong kata ka jing sle parlo be kata ka dei ka ei ka pakani ka briu kala le
Apakah yo ya kalat mendon buat Jisu ya ke kabaka kodor kabaka kedon ha ke jingim ha kata shiklemat kelap penlut ya ka ban yo ban pendon burom ya lau jo unong penem ujong ka ban inget parlok bi bakani kalale ya kini kam dei namar ke jing slay jo ke jing apoko donut kabaka kedon nagam dal jo kenrat ujong ka kalale ya ka batam kabaka kala ya ka ban le ya ka ban syakri ya lau jong kenrat ujong ka parlok bi kibri ki blamat ya ke jing ke jo blai kenomla klem de le nagam da jong ikan mau yi ki arngut ki sanran lanyo satang yu Judas Iskariot baro hadu ka bakut jo ke jing ke jong ki ke ka baki kelale kelong bakin syakri yo blai kila IT la ka jo ke jing tat hadu ka jingyap jo ke jing ke jong ki ban ikan mau shushu ya ka Mary ka nong magdala lem ki weipat ikan thai ke ka baki kelale hadien belada pan sat nar na yu Jisu ladang ini puli na baro South League Gospel ka tien ka jo blai ke thu hangi bagi ni kikan thai habaki yu balasa nar na yu Jisu ang ka tien ka jo blai kile pet ta ka jing sngo pang met yu bat haba yu bala tap yu kile pet ba hai bala tap yu bat ang ka tien ka jo blai la pin puli na Gospel ka ku Markus kile le pai na ka jaka bat haba kile le shala ka jo ka yeng ringkat lem ka mensim bakin yu ban le nam ta ka met ka jong kile le ban pen kre lagi jong jing yu bi hakata ka jan met kim shimlala ya ka ban yo ban le ya ka met ka jo Jisu nrei haka step jo ka sngi ka balai kile mi na la jo ka yeng bakin yo ban le pen sle ya ka met ka balai yap ka jo parlo bi kila le ya ka ni de na mar ka jing slei jo ka jing ka ba ki don hala ka jo ka donut ya lau jo nong pen em u jong ki parlo bi ngong yi pi ba dei ha bangi mat ya ka jing ka jo blai ngin kwa bat bangin angnut bangin le na kam ta jo blai ha ka jingim ka jongi don we shukri jo blai ubakardang Charles Thomas tat uni ulong unong ile kai cricket ubat bit ba ha ka century ka bakat kandai ular represent ya ka Eton ular represent ya ka Cambridge University batru ya ka England ha ka por ka ba udang don hapdeng jo ka jing puli law haka Trinity College ka berana Cambridge ulai yo snow ya ka jing khot ka jo blai ba u blai ula khot ya ka jing em ka ju ba u leit ban ya lap ya ka gospel shaki ban real jong ni ka berthai bat dei haka bakum kata ka por hapdeng jo ka bakum kata ka por ka ba ula ban yo lut ka ba u dan lut hapdeng jo ka bakum kata ka por ula inho ya ka nam ka buram bat ya ka spa ka ba u dan bat ula leit ya ka ban boat you Hudson Taylor ya ka ban leit ban ya lap ya ka gospel shakuri China Dien bula tray arpuis nem ha China but ha India dei ha bakum kata kapor ka bula dan sanpu arsnem ulai sngopat ya ka jingkhat ka blai ka ba blai u khat yu ba un lek ya ka ban yalap ya ka gospel sha ka doba Africa but dei ha bakum kata kapor sajisien ula I biang ya la ka jongari but ula lek ya ka ban yalap ya ka tien ka blai sha ka Africa but dei uni shakri blai u sedang ru ya ka we ka seng ya kawai ka kanhun kabang itip ya kakum ka Heart of Africa Mission kabahadian na penkalay ka karteng jong ka sa World Evangelization Crusade day uni syukri jong blay blaseng ya ka ni ka kanhun ka bakraw ya ka banlek banyalap ya ka gospel syagi bentay ka babon jong ni berthay bat kamutu ka juu kalong kumni uang kumni haba u Jisu balong ublay ulayap na ka benta jonga te kanomdon ka nuku ka jinglan no kaban kam kraw palat nagbenta jonga kabangangan le nagbenta jongu nga yu Jisu bat udan ringkat bat nga bat kata kalong ka jing singan jonga yanga parlok bi dai habang ingi mat ya ka jing ka jong blai dai habang ingi mat ya ka jing ka jong blai ka jing ka jongi kan pelong ingi bangin kwa ya ka bangin le nagbenta jong blai ha ka jing ka jongi mga kwa ban pen kan mau parlok bi bangingin yo mat ya ka jing ka jong blai dai tang habangi pediang ya ka jing ka ba udan ban terwa leng ba utrai bat unong penem jing yu Jisu Christ u Jisu kwa ya ka ban don ya ka ding dai ka jan bat ka yeng ka sam ka jonga bat jong pi u kwa ban don ka jing dai ka jan bat ka jing ka jongi kumbau la lek ya ka ban rung ka yeng jong ka Martha u kwa ru parlok ye ban wan rung ha ka long yeng ka jonga bat ka jong pi
Kembaulah iet ya ke Martha ke Mary baru Lazarus. Utarwaru ya kini kejuk ke jing iet. Haga jingim ke jonga bat ke jongke. Dai perlu iet habang ingi mat yo. Ke jinglong jingim ke betmai. Kan wan banja haga jingim ke jonga bat jongke. Tien ke jong boleh ke ong. Kumtala dah wei ru udan hau kres. Ulang ujing tahu betmai. Ke ru ki barom kila duk no. Hakmi ke baro kila jalong ki betmai. Parlok be ke bas mutanat ke babha ke kabangi kwa kabangi angnut kila pan wanja ke jingim ke jingi dai habangi pediang yu jisu ha ke jingim ke jonga bat ke jongke rai ke boi ke banga kwa pan kan mahru ha ke ke por ke long wat langi la yo ya ke jingi ke jong belai kam simut pan bangin me kendu shu i ke jingi bat i ke jingi le ha ke jingim ke jongi Anumut perlu biik bangin kenduk tangge jingsuk. Bangin mi kenduk syu iki jing e ha ka jing em ka jungi. Rai ke ei ka bangin yu i ka long. Bangin ang mat ye ka jing e ka jau blai. Kat bangin ang ie ye ka ban syakri yu blai. Ki jing e ki ba kham kraw kin wan ha ka jing em ka junga bat jongki. Perlu biik usoy tahan unwan man ye jur ye ka jing em ka jungi. Pat kala long kum taru ha ka jing em jongki ni ki langut sipara. Kalau longkum tak haga jingem juga Mary ke Martha bu Lazarus, wala ujisu uiet yaki, kam simna longpat ke jingem ke besuk, nagam tak ke jingem ke jongki. Ikan mahu pelop uiet ladang ingin pulih bahai kini ketien ke jauh belai, kei ke beljah dien baka Mary kalau dapat penslek yu jisu dah ke jing slek ke bekodor. Ambarok ke besuk tenat, ya kei ke baka kaleh, kalau leh ya ke bahatam he, kalau ailut ya ka rem ya ka kala ya ka rem dor tam ka baka ka don ha ka jingem ka jongka rai omboro pat ki basngutenan ya ka e ka baki kilale don nap deng jigi senran ki jong jisu ki bolong balai bakala plen na e ya ka ni ka jing slek ka rem dor balai ba mshimla aino e ki bedok ha ka jaka ban sngutenan ban ya ka mellem ya ka e ka baka kalale rai don ki badang ya kren ben ya ka e ka baka kalale ha ka jingem ka jongka an puli biang ngini ka benta dekat ke balai aduk ke besau enda kum ta kam heri habakala shim chiteng ser ke jing slek ke sgur ke bakodor ru kala pen slek iki jat jong jisu bat kala nyat iki jat jong u da unyuk khliek jong ka tila pendap ya ke ying da ke jing ubi jong kata ke jing slek ke baka kala le ong ke tien ke jong blai la pendap da ke jing ubi hakata ka kamra ke bau jisu udan namar kata wei ni ke senran jong Judas Iscariot ukon usiman uban sa dino yu uang hatu balai bom simla dino ya gani ke jingsle laispa suka bat ban airu haki bedok kat kata ke jingle nredang don pat ki barang keren ben ya ke e ke baka kalale ha ke jingem ke jongka shu perlo bi ladang ini puli gani ke tien ke jong belai ha gani ke juk long ke dekat ke bakandai ter ngini ibadon sibun ru ki ba isi ya ke jingem ke jongki kat hadu bagi kuat ya ka bakin penyap no yu Lazarus kat haduk bagi kuat ya ka ban penyap no yu Lazarus ong ka tien ke jauh belai ha ka ni ke juk nong ke dekat ke bakandai bat kat we ke ong kum ni anda kum tau pat ba bebun nak kita ki jiu la tip bu don hang ta te ke le wan om tang nak ban tau jisu hi ndrei bakin yo irut ya tau Lazarus ya balala pen mi pat nak ki bayap ndrei kita ki rangba ling do ki le sela bakin yo ya penyap no ya utau Lazarus ru namar na kebentajeng usibun na kita gijiu kile kenriak no bat kile yang ngej ha ujisu parlo bi kata kade kabakani ka tien ke jong play kile thu hangi ba dan kibe men na kebentajeng ki nrai don ru pat kibe isi yaki kat hadu bagi kwa ikaban shimno ya ka jingem ke jong Lazarus bat kila kwa ikaban shim ya ka jingem ke jong ong ka tien ke jong play namar ki babun kilelong kinong bot ki jong jisu namar jong u Lazarus parlawe usoitan umla sya bagi brio kin bot bakin kelalong kinong bot ki jong jisu kat bangin ang yetrei na kabenta jong u kat bangin ang long gajing kerku nam ta gajing em jong ki weipat kat bangin ang long gajing kerku nam ta gimen sim ki babon kat taru usoitan unwan banile jur ya gajing em gajonga bat gajong pi ngai ba ko wei na ke jingja ka ba ni kum ki kristan nginum la bangin kelan ya ke e ke bala dap banjang ni ke ri India ke e ke jungi kalong ya ke jingja ke bala ja ha ke jingem ke jong Graham Stains
ikan mau bawa Graham Staines ulang way ni missionary ubalawan negeri Australia ubalawan sing negeri India ke jungi bat ke jingi tu khana sepang ju galong bahaga senam ka khandai spa an rupusan ulawan ya ban tray kam mission hang thi ha orisa hakapor ka bau dang dan tang arp sau senam bekerta kapor jong ke junglong samla kapor ka ba ula penle shibon ge ha ke jingim ke ju Rei ula jit ya kaba un ino ya la ka jing sup jong ri ka jong bat bon wan sheni ka ri ka jong bat ula le ya ban trei ha ka snong nong kendong hang thia orisa bau le ban trei ka taru mdei ha ki bru ki ba bit ki ba biang hap deng ki bru ki ba kan ki imlang salang ji kam kwa ya ban pet ya ki ula le ban trei hap deng ki bru ki ba pang yang lingkot rei lembah ka jing trei ka ba ula trei lembah ka jingelap ka bau lai lap nak ketien ka jau belai ringkat lem ka jingem ka bau lai im dan sibon ki mensiem ki bakodor ki bala pediang yau jisu ha ka jingem ka jongki rai parlok be ke bala jak manging yetim bahaga snapat khandai spa khandai mau lem ki armut ki khon ki badang ren u Philip u badang dan tang sipusnam ka kerta u Timothy badang dan tang terus nam kerta ha ka por ka baki dang dan ha ka wei ka shnong ka boret bat baki dang thia ha po ka kali ka jongki man met ki riu shit nyam kilawan bat kila thang im no yaki parlok be usoitan umla sha bagi beriu ki pediang ye ke gospel ha ka jing im ke jongki mereka wei ke jingja pat ke besngot tanat ko mi nak ni ke jingja ke thang galong baka Gladstone ke belong ke kurem ke jongu kam shim labu not ya kita ki beriu ki bala le sniu ya ke hieng ke jongka handai ke lejit ya ke ban maap yaki Padam dai tang kata parok be kala shimti pat ya ban beteng ya kam ka bau Graham Staines ula trei hakati ke caka parok be abang ingi yok pediang ya ke jingi ke jong blai ke jingem ke jongi bar abang ingi shakri shisha yu blai ki jingi ki laban wan ha ka no gur kom ha ka jingem ke jongi pi ke jing ruai ka bagi samla ke ruai ka ba khat ingi shak jing shakri ke kam ke jong blai bangin yai shakri wat lagi jing ki laban wan ke jing ke ko ka bangi ngis ko thu por lobie ko gi kon ki jong play ha bangi la jit bangin ya ha ka lenti ka ba shisha ka jong play wanum khmi lenti ya ka jing sok rai ki jing ki laban wan ke jing ke jong rai ngim dei pat bangin shet tieng ki samla ki bala roi ki ong ngi dei bangin long slur ngim dei bangin shet tieng ngim dei bangin no man siem namar ba ublei undar ringkat lem bat ka jing ke jong Pia bangi pai shika jim joka Martha ka Mary but Lazarus. Wat laki jing kilaban wana ka jim ko jungki. Ndeka wei ka bangi ngis kam kolong bau Jisu shim la ino yaki kum to. Rei Jisu la dan ringkat lem bat ki. Jisu la dan ban senran lem ya ka jim ko jungki. Ban nganget baki mat ya ka jing lam ko joblei ha ka jing ko jungki. Sakwei ka jing sha ka bang kwa kan kan mau pro bi kolong. Bakat bangi dang don ka ban im ha ka berthai. Ngidang haban ya ngidang haban ikan duk sibon ki jing ka jing ko jing pila dang ingin pai sing berthai ka bangi ngidon man menta ngi i tangi ya ka jing bom shngan sudah sodong jong ka jing ka jonga bat ka jongpi tang ya ka jing bom shngan sudah la pikran hang ni ka jaka ka bangi ngidon la dangi pai sing berthai barok wei kadon tangi ki ba pensir bat ki ba penting ya ka jing ka jongi rei habau blei udan ringkat lembat ngi ngin mat ya ka jing khu bat ka jing jam wat apleng juga jing mah ke beran saudang juga jing im ke jongi you don't way shukri jong blay uba kerteng ujuan piper but uni ula late ya ke ban trei ula late ban trei kum missionary syak bentak be shatei jong ri Africa but hakata ka por ka ba ula late ban yalap ke gospel kadon ka jing pencito hakata ka jaka ka ba ula ban yalap ya ka tien ke jong blay kadon ka jing pencito ben ki kristan ki hab ni kendu ke jing syale ben ka jing syak pencitom wat ka jing syak penyap ru haki wei pat ki brio ki badan hakata ka jaka but hakui ka si ke bal ja kalong bau new john pai po ka por ka ba u dan marwei kila dan ki brio ki belawan ban bek thong ya ka jing em ko jung but u la ban pet ki brio ki lawan da ka jing thu ya ka ban pen sniu u la pet but haba u la mare si kita gi lum kita gi lengkha haba u la pet na kita gi brio ki belawan bek yu haba u la poi hakui ka jaka haba u la poi hakui ka jaka u la i ya ka wei ka kram ka baret pat ula lej ya ban rung hang ta bat haba ula rung ha ta kram ringkat lem ka jing thaj ta ka jing jeram ha ka met ka jang u ringkat lem ka jing shep tieng namar bu donat mir jo ka jing yam nam tala jo ka jing im ka jung ha khamat jo ka ta ka kram kadon ka wei ka thabawa
kabadang shnai ki snur ki jongka bat hakapor kaba kita ki beri kilawan hak ta jaka kaba udan haba kila yang khmat jaka ta kram kiyo i kata ka snur thabawa bakatap ya kata ka kram kaba ulari bat haba kila i kata ka snur thabawa kila snuti kana ba onom dan mano manoru ki bandan hapo kata ka kram tekum ta kila letno nak ta ka jaka bat hadian baki kila letno ujuan pai po daki tien ke bajam ulah keren ye kini kentien bar ulah ongkum ni hak jaka ka ba ublei udan ka snur thabawa kala kalalong ka kanro ka baskem rai hak jaka ka ba ublei umdan ka kanro ka baskem kala kalalong ka snur thabawa parlok be dai haba ublei udan rengkat lembat ngi ngong yepi wat lagi jinge kidan henry ka jing ngosngan pan ka don hak men sim ka jonga bat ka jongpi kani ka tien ka jong ublei ni ka jan mit ka khot yangi bat ka pen kan mau yangi ba ublei u ie ya ka jingem ka jongi bat bangin yo pediang ye kata ka jinge ngidan kam bangin pediang ya ka ya u ha ka jingem ka jongi ngidan man pediang ngidan kam bangin pediang ye kata ka jinge ka ba u terwa ka jingem ka jongi bat dairu abangi ngi mat ye ka jinge ka jong ublei parok ie kom ki khon ki jong ublei ngindan ye ka jing ang nut bangin yo bangin le ai na ka menta jong bat abangi ya ya ka lenti ka jong ublei ki jinge ki lap bekin wan ndai ngim dei bangin syap tieng ngim dei bangin ngok yu ngim dei bangin so artian mar ba ka jingkular ka jong ublei ka long ba on yai long ringkat lem bat ngi hadu ka ba wai no jong ngu thai tu ublei sai ban ka khu leng ba ka jeslok nang ni tien ka ba em ka jong ublei nam ta ka buram ka jong hi amen tangi aingu e ublei mula don rengkat lem ngi lemba jing ni ka jing syakri dan man ai ublei nam ta barok ki nangi simenta ni ka jing syakri lang ka jing ublei tu ublei kur khuru yang ilang barok ki bladan ngi ye ka jing la ban mi nang ngi ye jing rengkat lem ki jing bat ki jing kur ki jing ha ka jing em ka jing ha bat ka jing pi dan ni por ngi ya poino sibenta ka bangi ngi ban panwai ye ngi jing syakri jing ublei da ka bangi ni snok lang da ka bangi ni rwa lang ka jing rwai ka lai spa khat khandai naga bathamai lai spa khan nyau naga brem ka jingruai ka lai spa khat khandai naga bathamai lai spa khan nyau naga brem me ka benta jonga junam koror tam yak berthai shilenter ka jingim jonga angan ya ko trai bat me lem bat me shilenter ka jingim jonga angan ya ko trai bat me ka jingruai ka lai spa khat khandai naga bathamai bat lai spa khan nyau naga brem bat dien jonga ni ka jingruai ngasngoba ben karpat i reverend GS umi in supply da ka jingru penwai Mega benta jonga junam kodor tam ya ka bete shilenter ka jingim jonga angan yan go try but me lembat me lemban me shilenter ka jingim jonga angan yan go try but me ngam duai ban yo ka jing sok lem ni jing snow baperte yakashi tom nganom shepting tang bangan yo yal ban mi lemban mi lemban mi lemban mi lemban mi yakashi tom nganom shepting
Sambangan yoyat bami Agilim tidum josumar Badhagi eryong bertay Syagakir dobneng bateng syang Aingan yo rung lemban mi lemban mi lemban mi lemban mi lemban mi Syagakir dobneng bateng syang Aingan yo rung lemban mi Ngengu ime kutrai nakam ta kubor kaba malakuren hangiling ba lujung syakri rap ngi kutrai bangin pentrai kam tien ke jong me ha ka jing im jingi ke bala sngi kurkhul jong syakri bola ai ni khubor hab deng jongi nai penon kam ye u kutrai ka bor ke khrau ke jong me hala ka jong ka balang ke budon bar hang no hono ba penon kam kutrai bi ej uno ka jing kurkhu ya ki bun ki min sim ki ba kodor ki ba thrang ki ba sliang ban sa skore ktien jong me kurkhu yo ministry ke jong lembar ke yeng sem ke jong poro we ha bangin mi no na kan de ke jing slok ba thiang ai ba jing suk ke jong blei ke palat ye ke jing phang boro kan ri jai ki do lut ke jing mot ki jong iru ha ku jisu bar ke bawain do ai ba ke jing e ke ba biang ju tu hai jing jisu kris ke jing e ke jong blei ke ma da bam jukut lem ke jing slok ke jong min sim ba khut ke jing kar khu long lai he we blei kinya shong dap rai ke jing jing wei pi wei kelor kat lam begitu ba meni ke syakri penen buram me ni ke ri ke jong e pada kelek setlak ke perthai nadu benta ba sadu ke bam jukut ru amen